Shubor na kaslem jong unongsan hima. Halor ka jing bat ba jing pensange jong ka seng henyo trep National Youth Front yaki kali kamay na Assam ha ka jingking teng ar ki batmu ban let chi tain sora bat dawki bat kiwe pat kum ka dak ban pen ishi ka sarkar jilla ba ka seng ka dawa ban pentre kamno mardor ka MRSSA Presiden ka henyo trep National Youth Front East Khasi Hills uba Steve Raymond Crane ulo ong bakum ka seng ka kwa ba menteri ka tenat ki kam jongok kai perthai ka jilla uba Paul Lingdo uba dai khmi halor gani ka benta bo dai ban wanra de ki kindon bat ki an kumno ban te la kam ni ki kali kamai Torres ki ba wan ki wai pat ki jilla ban kamai saho ha ki jaka jngok kai perthai ki badan hapo gani ka jilla namar kani ka jingle jong ki kali Torres ni ki wai pat ki jilla ka penyap yo utrai ri trai muluk uba im ban kamai da ka bakit ye ki nongwan jngok kai perthai she ki jaka ba pher hapo ka jilla haba kren cikilat patai kubor mentaka sengi ka arpo hendreu trik unaitung arajar arpo saw haswa baka seng kan syara ki bor pulit ki balawan mi ha kata jaka ban khanglat iya kani ke jingle jong ka seng uba Steve ulaong baka ni ke jingle jong ka seng ban khang hi daladi ye ki kali kamai Torres kadai namar baka tenat ki kam jongok kai perthai ke jella lembar menteri badai kmi uba Paul Lingdo Kim patio halor kani ke jing ki paradok para senam bat ong bo ba Paul Lingdo badai uwe ni kenong yalam seng bhalang bat uba ya ke jat benreu menshua Henry mentapat anda uladon haka syuki ula kelak hongpong penban kabala peni ba don shu ya ke jing jat benreu bat patio shu ya ki paradok para senam Henry ula ya ki menderi Shisho ba Steve ong ba kumu menteri ubadai kmi halor gani ke benta udai ban pentrai kam yiki polisi neki rukom trai kam jngok kai perthai khnang ba kanam bu jing pat yiki samla ki badai ki paradok parasnam ki ba imban kamai kali da ke bakit yiki nongwan jngok kai perthai shapo ke jelami galia ni ke segregation waya mo ni kwa ba polling do badai pe ngani ka tourism department badai minister jong tourism tengi kwa bu menswa ulong puriu badan haki seng bahalang mo udong idei nong yalam seng bahalang nangka bai bijai benreu dimenta pat andau ladan haki suki i kelak hongpong lalong i jai benreu su patio su yangi ke jai benreu mo patio su lalong lai mender lalong komta aga jingi jongi namar ba bale pentri kami kita ki polisi ya kita ki tourism policy kami kini na jongi bekerja kam 2 jam. Nama dekiwan kamai deki na po Assam, dekiwan kamai na Assam, teng kile chadu sebab seduk sora, seduk kaca badan ga tourism respond. Di jongi bre hangi bopli undan kamai don kamai show lasu long kala ke nyengi ne.